baro ki baju pet bat sngap ya ka Good News TV bat ni pedang smo bahai phi sashisien shakan ka program ha ka bangi yo ban wanlam shaphi ya ka khubor na ka ktien ka jong blai kan ne ka degasngi ka bakirpang ha ka bangi rakhe ya ka kom ka theological college Sunday kasngi utrai ka baningkong jong ubenai naitung na bo kirpang ya ka na ka KGP assembly bangin ken mau ha ki jingdwai ki jengi na ka benta ki school theology baro bar khamtam ya ka school theology ka jongi ka badan ha mau klot kata ka John Roberts Theological College ka bala penya da KGP assembly bar kumjo ye ki nong sharai ki jongka te kumta ha ka ni ka por midap da ka jingmen bi dan ringkat bat ngi I Reverend Dr. S. Hayong Iban Sam ya ka khubor na ktien ka jongblai hakum ka ni ka por I Reverend Dr. S. Hayong ilong I Professor haka Department jong ka Theology but Ethics jong ka John Roberts Theological College bang kermen maka khubor BNI kan long ka jingkur khu baka jingmento yengi ki bapen ublai unkur khu yengi baro ki nong penya ya ka Good News TV moderator ba secretary jong ka KJP assembly ki we pat ki khot ha ki committee ba phe pa assembly kumjuru ki balang baro ki badan po ki jing kedop jong ka KJP assembly rengkat ba ki khot jong ki balang ba pher ha keleng saudong karikasi bat jaintia hangne ngi don menta ban rakhe ban kan mau kerpang ni kasngi ka kerpang ka balabu kerpang apa ka sinat pelon nado menswa parhado mentaro apa KJP assembly nasngeu bangadem nai kuble yapi baro hakateng kabatiang tam utrai bodno penim jongi uji sukris kajingai kuble theological Sunday ya ki kun jonga balang baro bahaga juga porro nasngeu ban ai kuble ya ka Good News TV kabala ai bentalem yanga ban sam ngene khubar hakum ngani kasngi ka bakerpang to uble nang ai bor yapi unang kerko yapi kum ka we ne kislem trekam ane kasnat trekam jonga sinot ba pinang la ban ya syaprang banang pen bhasu syu ya ka jing trekam ka jong pi na benta jong sinot bat kum juro nam ta ka long briu man briu kenang ba kan wanra ya ki babun ki jing mentoi bat ki jing kerku ya ka balang bat ka imlang ka salang now snem sau snem ni yo ya ka por ka bakham kerpang ban kan mau ya ka theological college Sunday kalong kasngi ka bakham kerpang namar babaro sisnem lani habaro sisnem de tangane kasngi ka bangi yo ban kan mau burom ya ka theological college jongi hangtai hapo mau klot ka e ka bang mun banong galong ba ka JRTC mau klot lani ka John Roberts Theological College hapo mau klot ka de ka slem ka jong phi ki kun jong balang ba phi de ma phi ki try ki jong ka hoi ni ki batre hangtai ki bahikai lani ki batre hangtai ba ki nong pule ngi yo kalat ban tre tang kan no ka to ka nepor bat ngin sa syong thai no si sin kasngi bahadin kata kinwan da ki we pat ki ban simti bat kumta ter mereka college kan yaisa ahi ka jong ka balang ka college kan yaisa ahi ka jong ki prabengeng bat kan yani sirta kum ka slem ka ba ai jing hikai theology jong ka balang na ka benta ki paten ibadang wan tingla ban kali ni ka por ka e ni ka theological college Sunday laning se tu kumno habangi rakhe ni ka theological college Sunday pi ki prabengeng ka theological college Sunday kadi kasngi Sunday ka balabu kerpang da ka sinot ando mensua kan ka bangi ong sinot pelun ban rakhe yaka haman kasngi Sunday ka banengkong jong brai Julai kata ban kan mau kerpang ya ka theological college ki yongi ka bangi ngidon bat kumjuro ya ki we pat ki theological college baro ki badon hari India bat de ha kasnem khat khandai spa sau pun riu ha ka KJP assembly kabalalong hapo kabalang raim khra itu kipor hakiti kipor ki ong assembly ya ka sinot ki ong ya ka assembly makata ki khot ka KJP assembly ndre ka ki sinot ngilaban ong hakipor menta but hakitu kipor la ong ba ka KJP assembly kabalalong belang laim khra kalara bandon no ka theological college Sunday kenang baki balang baro ki badon hapo ka assembly hak to kapor kinrakhe ya ka halaki jong ki balang ki jong ki baka jing tmo bakar pangalong ban penrung ya ka mensim try ya ka college bat bandon ro ka jingade ke bajan hapdeng ka college bat ki balang baro ki badon hapo ri khasi bat jaintia bakum ngane ka sngi ka bakar pang makata lakar kmilenti balakar patro ki balang baro ban kan mau kerpang ya ki kam ba ki jing tre jong college
bat man pen pauro ka jing songu ka bakerpang ya ublei kamtam ya ka jing yalam nanti ke jong u ya ka college ha ka jing ya nanti jong ka nado mensua hadu kisngi kipor ki bamenta balak mi nanti ro bagi balang baro ken mau kerpang ya ki kam jong ka college ya ki jing tre jong ka bar ya ki project ki ba ka college ka don bakum juro hakum ngani kisngi lakmi nanti ba ki jinga ingo baro ki balalum hakane kesngi de ban pen poy ka sha college hakalenti ka bade ka bamut de ban lum jinga ingo bakerpang na ka benta ka college kane kesngi bakane ki jisong tho ka don nando baseng ya ka college kamtam habang la yo ya kane theological college sonde ti prab ngin mang kata ba komune ka por ka kane theological college baka don benta ayu ha ka balang batnam ta jongi ki bangen ti kala long jing yo i jinga jong missionary nado basdang ya kabalang hang ni hari rum kasih bat jaintia ba yo i balada kabalang kanang roy bat ban ya syaprang don kam ken bandon ka jingi kai theology ka batikna don kam ban penmi ya kinong sarai balang lani kinong yalam trairi ki balayo ki jingi kai theology ki batikna nang bakila ban yalam ya kabalang ha kitu kipor bat na hadu gini kisngi ki bamenta kumta kala persyang banai jing hikai ya ki evangelist ki baki khot ki tu ki por ki batre benta baper kam tam ha ki mission station bagla sedang ro ya ka evangelist examination nado kasnem khat praspa nrup khandai khat praspa nrup khandai la sedang ya ka evangelist examination anda lawan Dr. Reverend Dr. John Roberts jong gabalang kemina Rewells kabalang kemina Rewells ak tu kapor kalarai bade banseng no ya ka chera theological college hakas nem kat praspa prapunyo bang seutung kemen sibun ban yatu kan kapor bagi don ke student khasi hak tu kipor ke bandung kong bagi ta kilong ukhnong sutnga u amir kha khain usor kin sing usahon roy utobin utit jobin roy bat kini baro kidon sangun bade hakas nem kat kendai spalai punyo lasdang ya ke LTH bade hak ta kapor la affiliate ya ke college baka seniat of Serampur College lane university bakas nem kat kendai spanyo puwe pat la kentiu ya ka college sya ke kerdan BTH college ipra bengej abang ipej ya ke jingalenti jong ke college nado ke chera theological college ngila bandong baka longga slem ke bala penmi ya bun kinong ka jong kini kinong yalam jong ka balang entang hakani ka rikasi ke jongi Henry wata kani ka tain not is lani ka tain setela mi ngi jongi baro ke way ni sai ken mau abang ya kendo ya kitu kinong yalam balang ki badai na ke we pakai jai benriu lani ke badai na ke we pakai jai sinot badwani ke we pakai jai balang ila bandong sai ken mau tumpang lani ke saya tu kanas ngau tunan ya ke jinghi kai ke bagi yo hapo ke college hang tu hasora bakane kala long ka ege ke bakubor ke bas ngau tunan bakala long ru ke burom ya ke college baro ke we hang thi hapo sora ke ke bajia ke prab ngai de hakas nem kat kendai spa kendai kusau kat kendai spa kendai pusau da ka jingtmo ban kentiu ya ke college sya ki kerdan ki bakam sya jrong la pen kenriano ya ke college na sora sya mau kulot ha operation long ba ka jo ka porru la pen kelai kerteng jongka sya ka John Roberts Theological Seminary lani ke JRTS kumbang yati pajba ba haus nem kat kendai spa kendai pusan ngilayo ruban sedang ke bidikus hak tu ka por bade haus nem arjar kat kendai baka assembly ke balong hanong jeri la monjur on pen kelai ke kerteng jongka sya ka John Roberts Theological College amshu ka JRTS Henry ka JRTC John Roberts Theological College JRTC bani sekumen manyaturu bakas nem ar hajar ar pro hakitu kipor kamtam kapor covid ke bangyat ken mau berokoi baka college kelayo ban pli ya ke MTH lani ke postgraduate studies bat kane postgraduate studies layo ban pli tang hakilai tri branch ka we ke de Christian theology ka we ke de history of Christianity bat ka we pat ke de religion baya ke religion ru layo ban pli haki arti ki benta ka we ke Hinduism bat ka we ke primal religion oi ki prabne nilaban ong ba kane ke jing pli ya ka postgraduate lani ke MTH kala long we mau mer ha ke jing ya lenti jong ke college oi laban ong ba kirang don bun tli ke MTH branch ke barang don kamban pli haki branch ba per bat rekum ba kalong menta ka college kampat kot yala ka bor ban pli ya ke we pat ki branch bat nado basdang ban pli ya ke MTH isa hikum tu kilai tli ki branch nado basdang ya ka postgraduate course
barak ko habangi pai susyo ki pra ngi chapang ki student ki bapule hang tai ki student ki wan ban pule ka college ki wan na baro ki state po north east in east India lai no Sikkim kamut na ki nyau tri ki state ki badon po north east India lai no Sikkim baki bawan pule nang tu ki de ni tribe ne kenun rulum ki ba per na lor ki na khasi ki jongi ki don ki karu Kidan ki tribe per po nakalan namang ngitip baka nakalan ko don ki tribe ki babun ki tribe ha Mizoram kamta ma South Mizoram ki tribe na po na Manipur bat kumjur na Assam Tripura bat na Arunachal Pradesh bahaga juga porro ki student ki bapule hang tai ki amdai tang ki bawan amdai tang na Belang Presbyterian ndre ki wan na gunhun balang ki ba per nalor ka Belang Presbyterian ki don ki kena ki bade ki Baptist ki don ki Salvation Army ki don ki CNI ki Lutheran ki Independent Church of Maralan bat ki wepa ki jai Balang South Mizoram bat kumta ter nama kata laban ong ba ki kena ki asyong lang yasa lang kum ka we ka jing ka sem baro hapo hostel nama kata ka ka bang ban ong galong habayo ban yasyong yasa lang habayo ya kalat ban ya imlang kinong pule ki yo ro ya kalat ban tip kamba tang ya ka Balang ka jongki henrei ya ka ndon ro ka jingtip bat ki ya ki we pat ki jai Balang lani kenun balang ki bala le seng laban ong kan long ji harap ka bakraw ki ha ka future ministry ki jongki pa bang ipek ki prab ngen ya ka statistic ka jong ka Balang ka jong ka college ki student baro ak bapule hang tai ngan ai ya ka snem arjar arpusan bar arpun riu ha ka snem arjar arpusan ki bapule MTH ki dan arpu arngun hawa snem arjar arpusan bat ki bapule ha mentau snem arjar arpun riu ki dan arpu wengun arpu arngut taw arpusan bar arpu wengut taw arpun riu ka bamut ngihiar iwe haka bidi pat hausnem arjar arpusan ki bapule bidi gidan ars pa ndrupu wengun bat mentau snem pat arjar arpun riu kidan ars pa lai pun riu ngut ka bamut ngihiar kumba arpusan ngut bagi student baro kumba kidan menta kidan ars pa san punyo ngut ars pa san punyo ngut na kini ki ars pa san punyo ngut kidan kumba lai pa arngut ki student gentai ki bakan top ya ki MTH bat ki kena BD kinong hikai pat kinong hikai ki bat dudan hang tai ki don kan ngut ki full time baka bas ngatunat banya tu bana kini kan ngut ki full time kat we ngut napden jongki ki de ki bala pendep ya ka doctorate kat we ngut ki de ki bala don ya ka DTH degree bat nalor kata ki don ruginan teaching staff kan ngut ki don ginong teaching staff kan ngut ki prab ngej kita ke dia jingtip kendiat siapang ke college banalor kini kerdan pulde ba ke college kadon menta ke college ka persyang ru ban pli ya ki kus ki balak ban yarap ya ki konjong ke Balang lane ki rupai ba ki bangong ki lay people bat kila le kenang ya kene kenang ba ki konjong ke Balang ki bamdan ke theological studies kin la ke bandon ke jingtip ke bakam benia bat ban kin la ru ban tre kamba hapo ka Balang bat ki Balang ki jongki bakini ki kus kila long ke jing yap ke bakraw kam tam mi kitu ikon jong Balang ki balayo ban pendep yaki bakini ikos ke kentum ka banungkong ka de ke DPCS lene ke diploma in Christian studies ya kan ngile ka hakitin kasi bat kane ka long tang ya ki bala pas class 12 shening baka kus ka long arsnem ka kus ka long arsnem bat ka wepat ka de ke bachelor of Christian studies ya kan la le hakitin English bat kane ka long na ka benta ki bala pas ya kan no degree lane ke no jimpule degree ke jongki baka kus kalong kumba sausnem ya kan lengile atin English bar kumjuro kadon ru postgraduate course ke bangang ka Master of Christian Studies lane ke postgraduate degree bakane ki bala banle ke negeri ke bala pas ya ke BCS lane ke Bachelor of Christian Studies bat kumjuro ki bala pendep ya ke BD course ke jongki kaneru ke course kalong arsnem bakini baro lai teligi ki kos kata ka DPCS ka BCS ka MCS kide ki degree ki bala ron lane penyai daga Senate of Serampur bat ki degree ru la ai daga Senate of Serampur nalor kan ne ka college ru kala persyang men offer saya we ke kos ka certificate course in Christian Studies and lay leadership kabamun larang bu short form ka CCLLCS certificate course in Christian Studies and lay leadership But kanig leadership course kalong ka course bala penyat hi dan college.
bat bala ban pule kene ke di class 6 chaneng bale ni pili saya kene ke kus ka daw kolong bagitu baro la itli ki kus ke baka sene rampur ka ID kri ki de tang ya ke bapas class 12 chaneng re bang ipe ya ki jindon kam jong ka balang abang ipe ya ki nong kit kam pa ka balang ki bakit kam balang kam tam ki tain nong kedong buat class 7 class 8 du kala ya kit kam bat ki don bun ki bampat pas ya class 12 kenang ban yarap yakin mangata ni offer yang ni leadership kus bat kibabun kiawan nadu kitemen besan bat kibe pagi batre ya kikam jong balang bat kumbak long menta ki student baro kiba pule ak nege extension course hagni course ba per ke bangidon kidon kumba sispa prapusan ngun ki prabngen kini kilong ki bakat college katre menta ba bangi pet makata ya ka jinjal tik jong college ka college kadang don kambun ki na ka benta ban penja chaprang kum ki infrastructure bat ki we ki lat ai jingikai na ka benta ka lawe jong ka college kidang don bun ba ki jindon kam jong ka college ba kini ka kentup kum ba ka don ki jing tmo menta bante ya ka hostel nam tak kena senrang ka ban kentup ro bat BD bat MTH ka family quarter ya ki student ki baladon ki family jongki manu don bun ki ba pule MTH ne postgraduate ki bawan kat bagi family ki jongki ka staff quarter ya ki nong hikai ba ki we pa ki nong tray ka auditorium na ka benta ka college ka scholarship fund ya ki student kam tam gitu ki bawan na ki long ying ki ba kam sitom bat bun ki we de ki jing don kam jong ka college bahkan long ru ka buram ya ka college ladang ila ban pli MTH ha ki we pat ki branch kum ka biblical cluster Old Testament bahkan New Testament ka ministry cluster ka badej pang counseling communication bat kum ter bat kum juru lada ka long bala nginda kemen ladang ila ban pli khamtam ya ka doctoral center hapo jong ka college ki prab nge ka ka bangamut ban ong ne ka por ka long ka JRTC haba pipet ya ka jinja lenti jong ka la ban ong ka long ka college ka bala rim tam hapo North East India dan ni ka tanja te la mingi jongari ki jongi bat kum ba kalong menta kaladap sis pa la kondaisnem nre bayanu jorpat bat ki we pat tilkal po North East nila ban ong kidang mi kam hadin ba kila kam shwa ka kal jingi kam shwa sibun ban yaki laban ong ba ka college jongi kadang saadin sibun abayanu jor bat ki we pat pi ki we pat ki college kidang sedang dang menno kum ka ajal tilkal college kalala ban pli ya ki MTH ni ki postgraduate studies jan habaro ki branch bat kum juru ya ka doctoral studies habaro ki branch ka Eastern Tilkal College kala pli ya ki babun ki ku sak postgraduate bat kum juru ya ka doctoral studies bat kum juru wat ka kelak Tilkal College pa mokok chungru kalala ban pli ya ki babun ki postgraduate studies lan ki kus bat kum juru ya ka doctoral studies barantang kata kepada ki prabne adang ipek nglaban ong bawat ka Harding Theological College ro ka Harding Theological College Patura ka jong ki karoro ka ba 4 daslem andre ikum ba kala ya kam chakman ban yangi la ka long hak leng building la ka long leng infrastructure la ka long leng ka campus bat ki we de kilat jingpule ki ba offer hantu hapa ka college andre bang ipek pat sa college yang ngila bandong ngila ye suki bha la ngila long suki bha ki babun ki benta jong ka jing syakri ki jong ni oi habang ya compare ba ki ba mensua nglaban ong bakan nam ka burom jong ka Chera Tilkal College ne ka CTC po sora kala pau bha ka Thai North East baro ka we namar ba kala ban penmi ya ki nong trei tang hang ni hari jongi rikasi jongi re ka Thai North East baro ka we andre menta pan ngiong ki we pat ki college ki barang mi kam sadin kila ban ong kila tambun sya ya ka college ki jongi ha ki liang baro ken kadno kan long gajing kerku kadno kan long gajing kemen ya ka balang jongi hari jongi lada ka college jongi ro kala ban kenjo lem kum ki we ki college po North East India bar ki we pa ki college hapo ri India ki dan bun ki college ke dang mi dang tangkat no kenesnem nreng yo ipat kila ya sakman ha ki babun ke benta iman ka jongi te kadang don bun ke badon kam ban wat benia kadang don ke badon kam ban perkat benia bat ban lero kenang bakala ki menyarengkan bat ki we par ki college ki bakam ya sakman hapo ka tang bat wat sapori India ro tekajeng kali ke bang ilmi menta ka ki prap ngi kalong bale ngi don kam ya ka theological education bale ngi don kam ya ka theological education ki para bengi ngila ban kali bale ka don kam ka balang ka don kam ban don ya ka theological education hatu bansyara ya ka balang don kam ada pentibit hatu klem ke jinglek pule bat pentibit ya lade syaka kam sarai balang emla se ban priya perang ya ka balang bat ya kam di jangka
hato kambiang se bani lam ya kabalang klem dale pentibit ya labe ki bakum kini ki jingkeli ki laban mi naga por sa kapor hapren ki kun jong kabalang lani ki bange ha kini kisni ki prab nge ka ka bangamut ban ong ngani kapor kalong kabalang kadon kam ken ya ka theological education kabalang kadon kam bha ya ka theological education amla setia ban penjat perang amla setia ban yalam ya kabalang hagalenti ke batikna bagalenti ke bada ka ba kambha klem ka jing hikai theology ken bade kata ka ba kabalang kemiru nado mensua kalayu ilpa ya kane kabalang ka ba klain mar kata kade kabalang ke jing hikai theology ka ba klain nane kata ka bang ong tin nong we ka sound theology ken hoi laban ong ba ladang ibu renti ya ke jing hikai jong ke Bible dan nega ting jong blay kan yara piangi shibun kumno ban yalam ya ka balang mereka ka bangumut ban ong galong ka bangi de ban seng tu kalong ban seng tu ba ladang ikwa ban seng tu kambha ya ki ke bala to ka Bible lane ki jing to ki badan ka Bible ki mut kumno lane katu ki khot ka Bible ki tmu nam ta ka bat kumno ban penyade ya ke jing hikai jong Bible bat ke jing im Kristen ke jongi kumno ban peni ya de ke jing kai jong Bible bat ke jing ya kendo ba man gasngi ke jongi de hang ne ke ngidon kam ya ke theological education na lor kata kidan bun ki challenges kidan bun ki problem ki bami na ka por sa ka por hapo ka balang ke baki kun jong ka balang ki ha ban ya kendo bat ban ya ilang ba ha ji ya leti jong ki kum ki kun Kristen ken de hang ne ken ki prab ni don kam ken ya ka theological education let's say ni laban ong ba ki don bun hoi habang pule ban pentibit ya de laban ong ba ki don bun wat hap den ti balade ban pentibit ya de ki bala pendep ki balong ki products jong theological college ki bala mi na di theological college ki ba per ki don ro apreng jong ki bayalam bakla ya ka balang oi kata ka de ki jing sisya bat ngimla ban len ya kata ha ki jing yo i jong i ha ji ya len ti jong ka balang mereka ka bangamut ban ong ha ka ni ka por ka long de hang ne ki ngis ngau thu ba ki don ki brio ki babatai bakla ya ka tin jong blay ki don ki brio ki babatai bakla ya ka tin jong blay bar ka balang ro ka badon ne ki jing hikai theology ka baklan la ne ka no ka balang ka badon ne ki jing hikai theology ka baklan ne ka sound theology kala ki ban penya per ki no ki jing hikai babakla bat ki no pat ki jing hikai ba sisya ki no ki jing hikai ka ba yala bakla ki ba lam ban ko klai ki bangen ba ki no ki jing hikai ka ba sisya ki ban long ka nong rim jong ka jing ke jong i ken ki prab ngai kam tam yo i ha ni kisngi ki mi bun ki jing hikai ki ba bakla ki ba hikai pen bakla ya ki kun jong ka balang bar ngila ban ong de tang ka balang ka badon ya ka theology ka baklan lane ka jing hikai theology ka batikna ka badon ka nong rim haka kabagab kalaro banyale persya ya ke jing hikai babakla kibami nakapor sa kapor ladangi don gonong rim baklan ladangi don jing kai theology baklan ngila ken banyale persya ya ke jing hikai babakla kibami nakapor sa kapor ki prab nge ka ka bangsa tunat menyatu kalong ba piu jisu hasiba ba unkyu sabdeng ula hukum ya kisendran ki jong u katuk bangi pule ya Great Commission hau Matius mang bar pupra kat khot ka bakat khandai ba ba arpo wong yi kini kentin ba ong kumne namar kata ken to ki dalek no mapi to penlong sendran ya ki benriu baro dapen baptis ya ki hagerte umble kupa uble kun bat uble umensim bakoit penlong sendran ni ki beriu baro pen baptis ya ki hagerte umble kupa uble kun ba uble mensim bakoit ndre haga juga poru udaban ya kini kentin hal ka ba arpo ong dahika ya ki ban sumar ya ki baro kat ki bangla hukum ya ki yapi dahika ya ki ban sumar ya ki baro kat ki bangla hukum yapi kita ki de ki jingkren jong jisu haswa ba unkiu syab nengkeng ki prab ngi namar kata ban le ya ka ba jisu upha ban le ya ka ba jisu ula ong yangi la ne ka commission ka ba ula pha ngi kum ka balang don kam ken bandon ka jing hikai theology ka batikna bat ka baklan ken ladangi kwa menteri kamba ya ki kam jong balang lanel dama ki kuwa bandale tikna ya ki bangi tre kum balang ngidon kam bandon ka sound theology lane ka jing hikai theology ka batikna ken baru jisuru nado badang don mistri ki jong ulale ya kanehi perkat ki prab nge lais nem siteng ulahi kai ki sendan ki jong ula khot yaki ulahi kai yaki baba ulahi kai yaki ula trenya ki kumno ban yelap ya gospel kumno ban long leader kumno ban hikai ki bangen
kumno ban hi itu ya ki jing hikai ki babakla bat kumno ban yarap bat ban yada ya ki banget lani ki nong but ki jong u na ki bakum kita keng bangila ban ong makata ki senran ko jong Jisu ki de ki badon bok tam nama baki de tang ki nong tong dok ha tang ki nong tong dok ha andre ha ka ju ka por pat ki la yo pat ya ka jingi kai theology ka babhatam ka jingi kai theology ka bangila ban ong ka babhatam namar ki yo direct now Jesus Christ ubalong unong penim ujong ni ken bat ka e ka bang bang ni ka por kalong ka balang ro nado ka basdang la seng tu bahaya kan ne makatak la seng ya kan ka theological college bat ka neru ka lalong ka jinggur ko ka bakrau ya ka balang ki prab nge ada pipin pule yang history jong ka balang pensiem ba ka history jong ka balang ka yatu ba nado ka spa snem ka banengkong kiladon bun ki jing kai babakla hapo jong ka balang kadaw ka long ba habaw Jisu la le no ya ka misri la simti na ki sendran ki jong u ba ki sendran ki jong Jisu kim don shu ya ka balang la penya daki pa jong ka balang ki bangi tip ya ki kum ki early church fathers ken ba ki ne early church fathers haba ki penya ka balang tu ki por ki penya ki kat kum ka jing seu tu ka jong ki ken maka ta ka e ka bajia ki don bon ki jing hikai ki babakla ki ba mi ha ki tu ki por katu kan ne ki nilaban ong ki gnosticism ki Arianism ki Sabellianism bat kum kita ki bapan se untuk bakla syapang ka jingge jong ki kun ka balangken ka bapan se untuk bakla kalong kum ga nuksa pen se untuk bakla pang Jesus Christ ka jinglong lai we ble ne ka Trinity bat ki bakum kita ken kum ga nuksa ki ong ba ki dong ki jing ki ba ong ba kum no ble ba khoi un sim ya ka jinglong do kabade kabaja clear namang itip bagamet kalong kabaja clear lane ka jingdong longdo kadap da ka jingduna sudah te kumno ble ba khoj un sim ya ka jinglong do kabadap da ka jingduna sudah lane ka jingja clear sudah lane ki ong susu kumno Jisu how Jisu don artli ki jinglong kawe ki jinglong ble bat kawe ki jinglong brio kawe ki jinglong ble bat kawe ki jinglong brio hatu kala ne manlong kumta bandon artli ki jinglong how Jisu balada kalong kumtaru Jisu de ubriu ne de ublene kata ka de jikili ka bakit kili bar kumjo susu ki ongro kamla ka jinglong blei ha une kamla ka jinglong briu ha une bade ha bakum gine ki kep ki ba mi ki jingkili ki bakum gine ki mi ru ki jing hikai bakla ki mi ru ki jing batai bakla ken ki ba pense tu bakla ya ki bangai ndeka ka bangi de bat se tu ki prab ngai ba ki jing hikai bakla baro kan mau ba bor kimi hapo ka balang hi o ki dong ibawan na bar jong ka balang ru ndeki ba kambun hi kimi na po ka balang nagit khot jong ka balang hi na makata penyo iba ka balang hi tu ipor na ka por sa ka por ka balang ha ka first century ter kumtu ka jukhot ya kita ke bangi on ka ki dorbar balang ri council bahang ni ki dorbar balang ki juya tai sanibha ya ki jing hikai babakla juya tai sanibha ya ki jing bakabalang ya kendo bat ki yale ru kat bala ban fine ya ki solution lane ke ban yarap ya ka balang kanang bakabalang bagi kunjung ka kinum sya ya lambakla ken ya tai sanibha itu ki jing hikai babakla bat wat kilat kelenti kumno ban pensai ya ki kunjung ka balaken nama kata dapin pule ki story jong ka balang ngidon bun kini ki dorbar balang kawe na kita di Council of Nicaea ka balalong kas nem lais pa pusan ka Council of Constantinople ka balong kas nem lais pa prapuwe ka Council of Ephesus ka balong kas nem saus pa lai puwe ka Council of Chalcedon ka balong kas nem saus pa san puwe batter kumta ki na ka por ki don kini ki dor barbar balangkeng baka ka baji ka prabnget haman badon kum kini ki dor barba jong ka balang emtang baki yatai sanibha emtang baki wat klan genti ban penbhai kita jing ka baki kendo bar ka juga porru ki penrem ru ya ki nong hikai babakla baka juga por emtang baki penrem yaki bar ya ki jing hikai ki jongki ndrei ki penmiru ki jing tho lane ki jing tho kabangi ong ka jing pla jing ngai lane ki create lane ki jing pla jing ngai man badon council of council ne ka dor bar balang pinyo ki mi ke ne ki penmi ke ne ki create lane ki jing pla jing ngai ki penmi ya ki create lane ki jing pla jing ngai o ngi menta ke balang ke jongi ngim ju kham don kum ki dor bar ba jong balang ban ya kren sanibha ban ya tai sanibha ya ki jing hikai babakla ndre ha ki por ki bam chuang labadong na ka por sa ka por
ki khot ya bakum kini namal da kim khot ya kum kini ki dorbar kala banyalam bakala ya ki babun ki bange bakala la urban yalam sadu ke jingpat jong ka balang keng ki prab nge ka e ka bangamot badong ni ka por kalong pi ni sai bam sakramen bor bat man bani bam na ni rakhe ya ka sakramen ka jingka wa utrai la ni ka holy communion ni jupule ka apostles creed la ne ka bangi ong ka hakting khasi ka jingpla jinge ki apostol hato kum gi bange ni tip na balengi pule yaka ka ege jingmur ka badan haka baling haban pule ka na ka por sa kapor bat ka ege benta ka bakongsan ki badon hapo jongka ki bayade nam ta jongka balangken pi ki prabnge ka history ka yathu yangi baka apostles creed dan ka jingpla jinge jongki apostol la tho yaka haka second century BC lan ka spas nem ka baar bade hak tu ki por ka balang ka yakendo yak jingi kai babakla kamtam kaba sngel to kaba pensel to bakla ki banget halor ki jinglong lai hawe ublei lanne ka doctrine of trinity ken kaba pensel to bakla ya ki babun ke balang nama kata la to ban penmi yaka tenang bala ban yadai ke balang ban pensel to ya khot jong ka balang ya ka nong rim baka balang ka yen ken kamta maka jingya de baka trinity lanne ka jinglong lai hawe ublei maka tal dapin pet ya ka apostol creed ni jimpla jingi jong apostol kamur ka yatu ba ni nge chau ublei nginge chau Jesus Christ nginge mensim bakoj nginge ka balang bakoj batkum ta terter katu kala long lepa ka ege ke baki jubab ya kita ke jinghi kai babakla kibami ha kitu ki porken nama kata nglaban ong wala da ki don ki jinghi kai babakla kibami kum kine habaka balang ka don ya ki jinghi kai ke baskem habaka balang ka don ya ki jinghi kai ke bakikna enamla setia ban bengki ya ka balang ken Hendrei, kaya ka badon kampar kalong, ban penken mau kenya ba kum gini kijing hikaya po kabalang, na kapor sa kapor, kamtam ya kinong rim kabaskem, baka balang ka don, habala seng ya ka, balakan mau ki prabnget, baya kabalang hila seng, ha kajinglong lai hawi ublay, ukpa ukun bod bensim bakot, hakano kanong rim ken. Makano kanong rim ken. Makata, dan setiap bala ban pengki ya kane, lane ban yalam bakla, ya ki kun jong kabalang ken. Deka ni prabangge ke bang kwa ban ong makata bangi don kam ken ya jing hikai theology ka bati kena ken ka jing hikai theology ka bati kena ken makata ka theological college ka bangi ni don lemba ki jing hikai theology ka baklain ba ka bati kena kalong ka badon kam ba ha ki digisni badehang ni don kam ken ya ka theological college ba ka theological education ka baklain ha ki digisni ken ki prabangge ni de ban ken mauro baka theological college nglaban ong kade ka slam ka badon kam tam kabalaban penmi ya kinong tre ki balong ki research baklain jong ka balang ken kaban penmi ya kinong tre ki balong ki research ki baklain jong ka balang bat kum ki khot jong ka balang magata ngilaban ong baka John Roberts Theological College kade kum ka way na kita ki slam gan penmi ya kinong tre jong ka balang baka de ru nglaban ong ko kenting laban ong ba kade ka identity jong ka balang dan ka way na ka identity jong ka balang kabalaban penpau ya ka balang amtang ni hari kasih jong ngiru ndre sya ka perthe ka bayar syabar na ka ri ka jong ngiru kabamot kalaban penpau ya ka balang sya ki we par ki benta jong ka perthe ka bakam yar ken ka jingdon jong ka college da ka jingdon jong ka ba ka jingya sa prang jong ka ken ma ba ki brio na kaleng perthe ki tip ken ya ka balang ka jong ni hang ni hari lum khasi bat jainti ka jong ni ka e ka bang bat ong ni hang ni por kalong ka theological college jong ni ka de ban long ken kata ka slen ka ba penmi amtang ya kinong tre jong ka balang ndre ka penmi ro ya kita ke bangi khot ya ka ki quality products ken kade ban penmi amtang kinong tre ndre ki badan haki ya ka quality ken kinong tre ke bala train ba kinong tre ke bala sno tu kum no ban yalam ya ka balang kinong tre ba sno tu ya ka kamram bat jiki klik jongki na ka benta ka jingroy bat jing ya syaprang jong ka balang ken makata ke ka bang mut ban ong ne ka por lada ka JRCTC ka tlot lane ka college jingi ka tlot lane da ka college jingi ka flop kanne ka kta ika balang hagi babun kiliang kan kta ika balang hagi babun kiliang barbalang baro ka we kan sya kta ken ndre la da ka JRTC kalaban penmi ya ki brio ke badan quality kinong tre ke badan quality nek ta ki quality products kine kan mau kilong ki asset ya ka balang bakilong ki asset entang ya ka balang ndre ya ka imlang kasalang bakalong brio kaman brio ken bat kumbang yo imenta ka balang lane ka college menta kala penmi sibun ba kibrio lane ki pinong pule kiba la pentu yalde ha ki kerdan ki baper ki prab nge pi ka eka bang bang ne ka por kalong
kajing sau tu jong ki kun ka balang adu kini kisngi basi sin ba uno ne ka no ka kun jong ka balang kilai pule ye theology kilai pule bidi ki chai ong ki ba kilai pule pastor ki chai ong ki ba kilai pule pastor but wat kinong pule run makata ki don haki ya kene ka ju kajing sau tu habaki wan ban pule haki theological college ki ba per ka ba mut ba kilai chikenu ki theological college ki ong ba kilai pule pastor hoi ki prab nge ngam chumut ban ong ba kata kalong ba bakla mereka ka bang mut ban ong kalong baladangi perkat ban pule theology lani ban wan pule theology kalong tang ban trei ka kam pastor bersubu menta dadang ngim yo ban trei pastor ka ban jie ngi ken ka ba mut ka bati kena kalong ubrio ni ka brio kinno mensin batkan penduk mensin yaki kantam ya kinong pule ke bala pendep ya ke jing pule ke jongki baka balang ro ngaken mau habaka pa pule ya no nah ka por baki interview ya kini kandidat ngaken mau nando mensua ka por jongi ro kinong interview na ka balang na kalyong jogo sinon ki krensai na ro ka basdang baka sinat ka interview rekam kular pat ban aikam yaki kam kular pat ban aikam yaki maka ta ka ka bangi dia ban sotu kalong baka kam pastor ka deitang ka we na ki ministry na preng ki ministry ki babun jong ke ministry babun jaj jong ke balangkeng ndek badan kamban se to kalong baka jing pule theology ka khamyar ka jing pule theology ka khamlong brod ban ya kata ken baka pastoral ministry kalong tang si benta na kata ken baka kentob ro ka jing pule theology makata ka kentob ya ka jing ai hikai lani ki training ban puntbit ya kinong pule bakila ban trei ha ki benta ba per baki ministry ba per jong ke balangkeng kata kumno ban face ke challenges kumno beri kendo ya ki jing but kumno beri kendo ya ki challenges ke bana kapor sakapor ki babun ja chakan di kisni kam dam baki trade mission ha ki jaka ki ba per ba si sin baki la ban yang telor kata ka nongrim si sin baki la ban face ke challenges ke ba maki ki ya kendo jaka trade jongki ni la ban ong ba ka jing trade mission jongki kalong say soking balalangi sim makta ka benta kamun ka kam mission ro kabun hi ka kam mission babun hi ndre kum balong mentang yo iba ki don bun ki ne kena bala pendep ki jing pude jong ki bangila ban ong yaki ki unemployed graduates ki don ki unemployed graduates bar kum ba kalong mentang pra bengen laban ong ba ki theological graduates ki bala pendep ki jing pude jong ki bidi bat saneng ki labun ba ki sngi imat la pipe ya list jong ni ki dong pude ki ba aban yo posting ha ka we ki sinot ki don ki sing ba point ru pe nyo pe pra pe ngot batam ya kataru haban upline du pra ne kendai snem ban yo posting bakala ban long palat ya kata ru oja bawan pule haga basdang ki kena kilatip ba ki belatil pa ki nongwan pule ni kandid kilatil pa ya kata ki don gitu ki ba ong bang ki don ki jing trang da kolong kumno in pul ngi kwa be ban pule la kolong kumno hoy ka kam ka kerdo ngim yo kam dang iladep ndengin pule be bat ki angnut ban yo pule bat pendep ru ki jing pule bat kila pendep ru ndre ke ba je prab nge anda kila pendep ki jing pule haba ki sedang berya kendo ya ki jing sisa jong ki jing im haba ki sedang ban face ya ka crown realities haba ki sedang ban face ya ka reality of life ha ka jing long brio teng laban ong kawan hi kata ka bang ong ka jing no mensin kawan hi ka jing no mensin kawan hi ka jing do jing kermen ha ka jing im ka jongki amla la hi na kata bat yang ngiro ki baladon bentar lang ban yarap yaki ban hikai ki ban shep yaki ban mul yaki ngla ban ong abang yo i yakini ki ero kadon ke jing ta ban yo i ba kini ki bagi student ki jongi ki akendo namar ki ko student ki bawan pule hang tang la ban ong ki alongkum ki kun ki jongi ki alongkum ki persa ki jongi ken ki bang ya imlang ya salang ya don rungkat namar kata bagi nong pule ya kendo kum kini ki kadon ke jing ta ban perkhat yangi balai kini ki wanjia ha ka jing im ki jongi ken makata habang ha di ki student kam tambor kam tam ki nong pule ki baladem kam tam ki tu jing ruai ni sai ruai ki tu jing ruai asa kinong trei ban wan ban lum yau keu hari lum ritor bakabe per khat ka ong ki lengkha ki la berli ki la iba satang ya kinong trei ki ap menta wa tsnga beta jing ruai tes ngumba ka kam ga bun se kumba ka ap tangi kinong trei ndre ha kini ki thiel jikal sudang di bala pendep ki jing pule ki ba ap ya ka jing trei pat haki ti ki ong ki menta pat kinong trei ki bun ndre ka kam pat kam don kinong trei ki bun ndre ka kam pat kam don nama kata penyo ke bajia la don tang iwe ipos mission worker ka jing siu ro ka barit bat ki ba apply pension kinong apply ke ki bala pas MTH ki bala pas BD kumju ro bala pendep ke diploma na Thomas Jones ki MTH
ki hab ban yakun bar ki bapas tang diploma course ban apply ya ka ju ka post ken ndre kum ki tilkal graduates baki tu ke barang pule ka e ka bang ban ong ni ka por ka long bakala de ka por yangi we pai we ban kampen yar ke ye ki so tu jongi sapang ka kam theological education ban kampen so tu ban kampen yar ki so tu jongi sapang ministry bar ka mission jong balang ken naman nalor ka pasal ministry kidang dan bon ki we par ki commission ni kidan bon ki we par ki jai ministry ki bangila bantre ladang kamper khat lane pen yare ko kom so tu jongi ka baya de palor ka ni ka bentaken pi di prabengi habang apet ya ki we par ki jai menriu laban ong ba ki we par ki jai menriu ki long brot sibun ha ko kom perkat jongki ban yo i ya kan nado ba ki wan puleru kumnuksa apa nodis jongi kamtam na Manipur ki kena ga bawa na Manipur ki kena ga basiam jing e ba ha ga jiyal inti ki jongki kamtam ma bala jia kene ga jungkul mar dang tangkat no kato kan esnem apa Manipur ki ya don ki kena apren ga jingpule ki sakani no ka yinga sem ga jongki ki don ki basa be isnong ki don ki basa thang ya ki ying ga jongki nre ba pin pet ya ki pat ki long dai hat ki ale sitom bat ki lar ban pendep tik tik ya ga jingpule dang hakini ki benar baladep ngalek aten ya ka we ka seminar po Kolkata bar udon we student jongi bahaba pule mensua ka kolek jongi udang long tong average student umda deu kena bapau ude kena kupi take ka baji pat nre menta mare de ke jing pule ke jong u ya ka bidi ulai pentibit ya de ha ka MTH baba de pentibit ya de ka MTH ha ka tu ka seminar ka ba uwan ban represent ya ka we ka college ka ba hikai hang tia po South India uwan ban represent ya ka college kumunong hikai jong ka college hang tu po India perkhat ki prab ngai ki mi na ki long ying long sem ki badok ki bam don hapden ki jing jenjar ki kiu na ka we ka kerdan sa ka we par kerdan kane ka den man bahaki ki don haki ya ka vision ki yo iya ka ke bahasa kmat ka ka bamaki kin struggle kana bakin kenjo ya ka kul ka baki ki don udon sa we kena ude kena ban Manipur hi ka ying udon ying po Impal deke ka bajia mari dia tu jing kulmar ki mete bagi kuki ke bajia ka longba kisah kini no na ka ying kisah penjot ya ka ying ke jongki ka bamut kila kala refugee no lesa asane bersatai badeh kata ka poru udang persiang balik pule MTH baude pule MTH syati sapo South India ken baka ega bajia ka longba haswa bon pendep ya ka MTH jong ula pe lepa ki jawa pule sapo Amerika bar sapo UK sa Amerika bar sapo England ula wat lepa ki jaka kenang ba ula ban lek pule ka doktorat ki jong perkhat ki prab ne habang pe geni ki kena ki banabar ka yeng gala sa kini yala de la long tang kum refugee dang pendep tik tik ya post graduate bat menta udan ke vision ban pendep ya ka DTH tang ni India drewat sabari ro ka ka bang ban ong kalong baki we ki jai menriu ki sem jing ndre ki ino kim ju ino ki jing pule ke jongki ki trace tom ban makata pnyo ki kiu suki ki kiu suki makata ke bang ban ong kalong haki te katu ka jing ong ba ong kumne haba uble ukang ya ka we ke jing kang upli da ka we pat haba uble ukang ya ka we ke jing kang upli da ka we pat bakane ka ya habha batki namar baki la bandu ke hayin ndre ki yo pat kalat ban kiyo ya kerdan ba per ha ka jing pule theology ke jongki ken baki ya sakman ki nang kiyo ha ka jing im ke jongki ba ka jing sakri ke jongki ni te ki kena khasi jongi ba ka jai mru khasi jongi hi ni la banong iduna ba ka ni ka benta ndre ka ka bang dong ni ka por kalong kan ne ka de ka nuksa ka ba ya pi bat yang namar ka syong ha pi bat hanga ka syong ha ka mindset ke jongi ka syong hangi ka attitude ku jongi kumno ngisim ken jak situation ki baya kendo na ka por sa ka por ken maka makata ka baka Bible ka ong halor kane ka baka Bible ka ong pi Matthews nang bar pupra ka bakat kendai bar ka bar peu ka tu ka bau Jisu ong bang ladep ong mentan hile cha ka perkei baro ya lap ya ka gospel bar hikai ru ki bang la hukum ya pi ka kerteng hile cha ka perkei baro kan mau kan ne ka teu ya ka jilli ka bakam yar ken ka pertei baro ka teu ya ka jilli ka bakam yar ken ya ka jilli ka barit bakum juro hak gospel Lukas nang basau kat ka bakat pra bakat kendai kat pra kat kendai ka bangi ong ika ka Nazareth manifesto hang tu dia tu bau Jisu ulai tu pa ya ka mission ka ba untre ba ka mission ka ba untre ka ong ka kentup ban yalap ya ka gospel lani ka kubar ba bahasa ki baduk ban penbenai ki jimpelai ki balasa aset bendi ban penpet ya ki kemat ki ba madla ban penlai ya ki balaban ka sitom bat ki bakum kita ken kane ke de ka bau Jisu ong kane ke de ka kam ka bangantre ha ka ministry ki jonga ha ne ka perteke ba Jisu ong
ya wang lakot yang ni ban syakri ban syok syakri. Lakot yang ni ban syakri ban yok syakri. Call to serve and not to be served. Marcos kelenang basipau kat khot ke basau busan keng. Pi gini kit khot kidon ke jingmut ke bakam jildiu haki keng. Kidon ke jingmut ke bajildiu haki keng. Baki teu ya kata ke jinggeli ya kata ke jildi ke bakam yar ya ke jildi ke barit keng. Makata kebadan kambat perkat kalong banpej ya ke jildi ke bakam yar keng. Badai bangi pe ya ke jildi ke bakam yar ngin siam baki don bon kilat kilenti ki bapli yangi bantrei ya ke kam ke jong blei langne ke kam mission ke jong blei keng. Pi ke Bible ke tu ba ublei wong ke Bible ke tu ba ublei wong pi pim sem lajit yanga renga ngalajit ya pi bangla tung ya pi ba pin yo seiso. Pi pim sem lajit yanga renga ngalajit ya pi bangla tung ya pi ba pin yo seiso. Yonis kunong bakatsan kat khot ke bakan riu. Kipara nong pule bagi para bengej. Pi ka eka bang mudong ni kapar kalong. Kita kidi kentin na ka Bible. Bat ka Bible ko ong ba de ublei hi uba ong ba ujit yangi. Ba ublei ujit yangi ni de ban kan mauru baula bandan kapelan ya pi bat yangai way by way. Udan kapelan ka ba ya nam ta jong pi bat yangai way by way. Unam jit kum tu ndre udan ro kapelan au. Ndre kata ka syong hangi ni perkat ka jildi ke barit ne ni perkat ka jildi ke bakam yar ha ka jing im ke jong ngikeng kadon kam ingin makata ban change ya ka mindset ka jong ngikeng ban change ka mindset ke jong ngikeng pat kum juro bangi pe ke balang ngasai perkat ba kum ngene ka por abang ya kendo ya kini ki aka kam tam ya ka ne ke jingbon kinong pule bat andala dep ki ban up ya ki kam ka balang kam hatu abang ka perhat ka balang ke jong ngini ki sngi lese ka ban ka jingkeli hanga hatu kampat de mu kapor ya kabalang ban kampej ban kam kemi kam benia ken ban pej benia ya ka kam ministry hatu kam lade mu kapor bangin diversified ya ka ministry jong kabalang dan kam ban diversified ya ka ministry jong kabalang dan kam ban kabalang ban perkat ya ka ministry ha benta ba per jong ka imlang ka salang ba kalong brio ngoman brio kiprab ngai ngakan mau bang adang don ke jing pule ke jong hapo kerla ngayo i bagi balang chati kidon ke ministry ke bakat pang ba per kan mau ba ngakan mau ba kidon ke ministry ke bakat pang wat ya ki bru ke bala retired ro lani ke retired person ki bala song tight na ki kam ke jongki ba kidon ro kinong tre ki bagai abu tang ban tre na kamta jongki nakapor sa kapor ki perlong retreat na kamta jongki nakapor sa kapor ki don ki social gathering nakapor sa kapor ki penmi ya ki discussion na ki issue ki ba per ba ki bakum kita ka eka bang mud ban ong kan dia kapor kalong baki ne ki retired people kidon haki ya ka resources tang baki wan ban sahikai ken ma baki don haki ya ka resource ba per kidon haki ya human resources kidon haki ya expertise ki ba per haki kam ki ba per balada mangi kum ka balang ni don ka ministry ng kamta jongki ken mau ba kane kan yarap tang yaki simen ndre kan long ro kan pelong ro yaki bakin long ki asset wat hapo ka balang ro tang baki kidon ka indio jing mentoy ndre kin long ro ki aset na ka benta ka balang keng ki prap nge ka jingkeldi ka bami menta ka long hato kam lade mo ka por yangi ban kam pelong brod yang ministry ki jongi hato kam lade mo ka por yangi kum ka balang bandon ka ministry ya ki temen ki basa haying hato kam de remo yangi ke balang ban kam de mo ka por yangi ke balang bandon ka ministry ya ki kunsuet ki basa haying ya ki ru kuntei ya ki baduk ki bakerdu ban kaisim kia ya ki jingta jing substance abuse bandon ki counselor bandon ki psychologist haki school bagi college jong ki balang bandon ki ministry na ka benta ka mariang bat ka pertai saudong saukun ki prab ngeng kine ki area ke bangi ngi don kam explore keng baladangi kum ka balang ngilaban pai kmat sa kini ki ngatarai baka kam kan bun sisha baka theological education makata kan long useful ka theological education makata kan long meaningful de tang ladang diversified ya ka ministry ke jongi keng ngaya kan do ye kon samla ibatre kena kasi batre missionary sha tisba Bangkok bat ka kam ka ba itre mission ndeki kam ban ndeki kam emphasize kumno ban kentiu ya kalong brio kuman brio kumno ban kentiu ya kalong brio man brio ya to ingai ong ba ngi chathet ngi bon palat ka kam ka bang itre las dia ban tre teng wat ban bamro ngimda dan por ka batikna tang bai ong ba ka kam mission ka bang itre sane sari khasi
kajongi pat hang ne kasi bangi train commission kita ki bangi train syati ngim yo I baki de mission hang ne hari kasi ong syati kita ki de mission ki badon kam kat bang ne hari kasi pat ngim pat yo I baki kita ki de commission bari ong susu balada ka balang hari kasi kan sim ya ka kamban penbhai ka long briu ka man briu kan sim ka balang hari kasi kan sim na ka benta ya ka kamban te ya ka imlang ka salang kum ka weni commission jongka ka ong ngangen bakin dan bun belai ki kam bahaba bun belai ki kam ki don kamro sibun ki nong trei bakane ka don kam ya baro kena samla ki bala pentbit ya lade kente bat senrang keng ki prab nge kane ka pen perkha jenga iman kalade ka por ya ka balang ban diversified ya ka ministry ka jongka keng kenang ba kum ka balang ngila bante pen ba ya ka long briu ka man briu ban ya ka imlang ka salang keng ka ministry jongi ka long Entang namta ban penbhai ke balang rewat bante penbaru ya kalong brio keman brio keng nama kata prab nge ladang ila ban diversify ya misi ke jongi imat kakam te kan bunhi kakam te kan bunhi barkanne ka don kam susu banang penklain ken ya ka theological education hakin digisngi balada baro ki badon benta lada baro ki stakeholder kin sim benta ban ya trailang ngakermen baka theological college jongi season gasni kanang kiu barkanang ya saprang ken baka college jongi kan kiu kanam ka burom bangi dia ban ken mau ki prab ngen balada ka college ka kiu ka college ka yo kanam ka burom kan mau baka balang hari kasiro kanang kiu ken berkumbang lah kedau mentan balada ka RTC kan long ka slam ka blaban pi ya quality products dan ka long ka slam ka blaban penmi ya ki bri ko dang ka basu tu ya kamram ka jiki kli jongki kan long ka jingkur ko barka aset tang ya ka balang ndre ya ka long brio man brio bar ya ka imlang ka salang ken ki para bengej Tarai baro na pedeng jongi ngim ko asatia baka college jongi kansa syadin ngim ko asatia baka college jongi kansa adin hak theological studies ndrengi kuahi baka college jongi baka ya chaprang ngi kuahi baka college jongi kan pli ya ka MTH studies haki branch baro kibadon hapo ka Senado Surampur ban kentiuro ya ka wachadu ka kerdan ka doctoral level kain dan ka doctoral center baka nen makata ka don kam ya kijing trelang dabaro ki stakeholders kata nadu ke assembly ki synod ki balang ki bade ki trai jong ka balang ngidon kami ke jing trai ba ke jing perkhat jong kriu sempang ngidon kami ke service jong kriu sempang ngidon kami kun hon ba per ba ka balang ke jing sengen te jing sang samla nadu ka assembly ke synod ba hadu ki balang level keng ngidon kam keng banyak trai lang kenang bangla ban penjaya perang ban pengkiu ya ke brom jong ka college keng kadu kajing kot yang iwi pewe kalong nakamta ka balang ni don kam kin bandon kajing yade ka bajan ba hapdeng ki balang bat ka college nakamta ki pastor ki ba I ki jongi ki batre ya ki pastor ki ba per tongin nang penklain ya ka ministry jong ka balang kamtam ya theological education lang ba ki lat baro ki bangila kadang ba kan long kajing ko ya ki kon jong ka balang banang menta ki theological graduates tongin pe ya ka jeli ka ba kamyar ha ka mission lane ka mission ka jong blay bat kadu nga kajingkerpat yang ibaro kalong kamtam ya git khot jong kabalang banang ya biteng ya kajingkersan ge jong pi ya ka college kumba pia jule nakapor sya kapor ken kan mau ya college ke jongi kan mau ya kinong trei ke jongi kan mau ya kinong pule ke jongi ha ke jing duai ke jong pi bangi kermen bat kit bokro bah pedeng ke jing e ke babun ka college ka jongi kanang kiu bat kanang ya saprang kum kata ka slem ke ba seiso kum kata ka slem ke ba penmi ya ke jing syakri ke benta ba per jong ka long brio man brio ai bangin sim ya kane kum ka challenge ai bangin sim ya kane kum kalat banang kiu dan ne mau jam banang kiu banang pen ba shu ya college bat ka jing tre jong ka ublei na kamta ka buram jong u en kor khoi ne kenting ba kandiat amen tongin pendem ke jing duai tongin duai ka jingu ka buram ba ka jing yaro ayam ublei ka jing yu ba habneng men ba sa ngo ba ngi bang yo ne ka por ba kodor kamtam ngene ka sngi ka bang yo ban rakhe kasngi ka blabu kerpang da kasinat nando mensua ablei ka banati ka komutil kal college sonde ka kasngi ka bang yo ban perkhat kerpang ya ka theological college jongi bat kumjuru ya ka theological college baro ki badana po kari India ken ngai ngoi me atrai subi bala sengi ka balang ne ka jaka bat kumju mla sengi ka college jong me ha ka tai ka jaka ke atrai subi ban pen me ya ka tai nong tre atrai subi ki basngau thu ya ka jingkhat ka jong me ki basngau thu ya ka kamram jong ki ba ka jingki kli jong ki kumno ban penroi bat pen ya saprang ya ki kam ka balang ya rap nama kata atrai subi ba ka jing tre jong college nado
kinong hikai principal kinong hikai berkumjur kinong trei kiwe pat kinong trei berkumjur kinong puli atrai ai bakan rung taga mensim haki bagi singau tu ya ke jing koridor ke jing trei jong college bagi nala kain atrai subi ban ai ke jing sekri ke babhatam namta ban priya saprang ya ka kam ke jong me to yarap ya ka balang ro atrai subi ya naduk assembly ke sinon bat kit khot jong balang ke benta ba per jong kari ke ba ik jong ya atrai subi ki bade ki trai jong ka kam ke atrai subi bagi singau tu ba maki kam tam ki don kata ka benta ka bakra ku ba don kam ba kata ka long kumno ban kersian ya ke college la ka long jing duai le ne ki no kilat jing hikai ki jing kersian ke baki ki yo ban kersian ya college ken kerkun ma kata trai subi hawai thapren ke jing ya lenti jong ngi la ban ya kendo ki jing e la kendo bon ki jing pengkiang atrai subi ndai ngis kem la da me rengkat me ya rengkat bat ngi la kin ban la chiliang ban job ya ke babon ki jing e ki bang ya kendo ha kalenti ya ki jong ngi tenang ko ya college atrai nang ko ya sin ya assembly bro ko we KGP assembly jong ngi ki sinot ki badan pa jong ka atrai ba kham tam ya ki balang ba per ki badan ka ri ki jong ya atrai subi bar kum juru ya ki kun ke balang ai ki kin so tu atrai subi ba kin mau buram amtang ban kin mau buram ya ka college jong ngi de ka badan kam e ka long ba kin don ki so trai ya ka bar ban sim ya ka balong ka slem ke ban pen ba ya ka balang ban nang pen ba ya ka jing tre jong balang po ka ri ki jong ngi namar bangi tips ke matrai subi la da ka college ka ba la da ka college ke ya chaprang kala ban pen mi ke ngi nong tre ki balang ko jing ko ya ka balang bro ka we ba kan ne kala ban nong atrai subi tang la dang ngi snow tu bangi don kam ngi tre lang baro iwe pa we tang ko tra yusubi ke ngi por ko ngi we pa we ko ga assembly balong ka nong ka siani ka college ne ka sponsoring body jong ka college ai ba kan yu ka star bang champang kum no ban pi chaprang ken ya ka kam dang ba jong college balese kino ki benta ki bai de ba ka college ken ni buti ke ne ka por atrai ka jing pi ki jong me ni buti atrai subi ya ne ka sngi baro ka we kham tam ke jing ra ke jong ki balang ba per ha ka jing pen ya pa jing yalam ka jong me bai ke ne pungipan ha ka tong jisu nong pen im jong ni nado menta si arta benjukun amen